ningkong ngai ngu yo blay man ngai ku blay pi paro ha kerteng ke badan bor ke jong trai te ha kani ke video ngakwa pangan ai ji hi kai ya ka request ke ba pi pila request ya nga ba kumnu ban pdiang burom ya kita kiba wan hapo ying jong pi ban penlong ke jing seng la ne le se pi khot ya ki she ke ying ke jong pi ban penlong jing seng te le se ki tu ki nong ya lam ya ka tu ka jing seng le se ki ong pi kum ka long ying ka long sem pi don ke ai ba pin kren hap deng jong yi pi la ban kren ha ka ni ka por ti phim dan kam ba pin kren jrong chu kren lingkot ningkong chu ai ngu ba yu blai pi la dap ai ngu yu blai pi la ban ong ningkong pi la ban ong ai ngu yu blai nam ta ka ni ka por dor ka ba ni yo kum ni ban ya shem lang bat ngai khu blai pi pastor lane basan manu ba wan ban penlong ye ka ta jing seng pi la ban ai khu blai ye ba ai ngu yo blai ngas ngu ye pi ba pi la wan che ni ka ying ka jong ni ban penlong ye ka jing seng te la da de ba pi chu khot hi ba pi la kloi ban wan ha ba ngi kum ka ying ka sem ni la khot ye pi ban wan ban penlong ye ka jing seng tu blai uno kur khu ye pi bat ngai khu blai ru ye pi baro ki bai wan lang bat I pastor lane bat I basan bat kumju ikita ki bai don lang le si ki marjan ki jong pi ki bahing ba sem ki jong pi ki don lang hat ka jing seng pinai khu blai ki ondala dep ye kata te pila ban ong nget ke jingwan ke jong pi pastor ke jingwan ke jong pi ki banget nget ke long ke jing kur khu hi yang I lang baro nget phim chem lawan thali bat kum ba ngi hi kum ka yeng ila pdiang ni pi de ka men sim ka ba shisha da ka men sim ka ba kemen nget ba inyo e ka jing kur khu la shibon ke jing ale ke badon ka yeng ka sem ka jong ni han rai lang ba ka jing wan yu ka jat ka jong pi U shakri jong trai lang ba ka jing wan yu ka jat ka jong pi ki khon ki jong ublai ki shakri ki jong ublai na don ka jing nget ba kan don pat ka jing kla ha ka yeng ka sem ka jong ni te pilaban ya thu kan sa ki mat jing duai pastor sing han duai nam ta yeng ka sem ka jong ni pilaban ai kino ki mat jing duai ba I pastor la nei basan bat kita ki bai don lang bat bat ka yeng ka sem ka jong pi on yo ban ya duai ya kita ki benta te tang ka tahi om dan kam ban kren jrong te kade tang kan nuksa te ublai hi on senang hi kai pi na ko ka por te to ublai on yo ban kur khui pi yero I trai